ti hagane kapor haswa ba nginle ki baro kamensim kaba niyo mengiring mesim gede kapa ublei wai ngimdon ki jingpang ngiki nala ki jong ki ying nala ki jong ki jing thia ki jong ingwan hagane kapor bat hagane ka jaka ti hagane kapor haswa bangan an aku aban pulih na ka tin ka jong play ti tungin ya dem lang chua ha ka jing duai go ku pau jungi ba beneng ha ka ne ka step ka ba mandra ha chua kan troi bingile ke baro kan troi ngile ke baro na ta ban penen burom yemi kan troi ban ai ka nam ban ai ka burom yemi melong bodai hop ban yo ku burom nangi kum ki khon ku jong me hoi kan troi ai bang ne ka sngi kan troi yalam musim bujong me bangila ban enjoy bangila ban lekeman bangila ban risa kan troi ke badang sa jong ne po ngabu di jelam tak jong me ngadoi teng me jisu amen di kendiat mensua hakapor ka ba ngadang red ngako ban penken mau mo kidon gini ki jingong ba ki ngisiong no kinong yalam balang lane ki pastor kimpit ban lek kencet bol mo ban lek pit kriket lek pit ya ngisiong no kimpat don hang ne ki cinema ki don po silong mo lada pastor lek pit cinema baru ki para bangit kinkendit kinong kunom ta po pastor lek pit cinema reke ke bang ku aban ong hang ne kalong bangin pendrung om tang haying mane bangin syakri yo boleh jong pi om tang haying mane lane om tang ha kasngu boleh hari bangin syakri yo boleh jong pi ha ke baro ki bangi ngile ha bangile terai ha ka kelengka baro sisngi pi pambri na kam ta ka burom ka jong boleh kata aga dei ka bangi syakri yo terai om ka bangi syakri yo terai tang bang syuan haying mane ban pule baduai ban yo sngo yak ke ba unong keren ukuran kam dei tang kata jing hoi ka dei ka we ka benta hari ka dei tang ka we hari babaro sitayo ka jing im ka jong pi dei ki kam ka ba pi bitre ta ke baro ka ba bitre ti hagne ka por ka ba mentang akwa ban pentikna ba ke ba ngingile om tang ba ngin suwan ha ka ying mane hari ke ba ngile ke ba ngingi troi haying hasem mo kat ba pidang wan hang ne le se la don ki bla khida do dang step ki ba sai tiar mo ki ba set jasit burom yo boleh ha kejing im kejong ngabat ke pi kadi kata gen kejing syukuri kejong ka ba boleh kuat kadi kejing syukuri ba personal ka ba simet ha kejing kejong ngabar kejong pi ka ba lai ka dukot ka ba khat nyo tin ngam gum ni ti ka baro ka ba pile ha ka tin lane ha kejing le tole ya baro haka kerteng ku jisu bo trai da ka ba aingu ya blai upa jong u de kemut haka ne ka sngi ka ba menta ngitip ka purpose ka bang yele ka de ka jing yele kai ke baro ini le kai da ka jing le kai ka bodon burom ba kum juru ka ba ai ka burom ya blai trang rat ujong bat ujong pi ba kum juru ngakwa ban purle ban pentikana sisyu na ka stiu ka banongkong Paul Apostol sinong Korin kalanong ka chipo life way kong gumne nama kata lada pibam ne lada pidi ne lada pile ki eru tole pi ya ki baro kaban pendon burom ya ble ngat le mesasin nama kata lada pibam lane pidi ne lada pile ki tole pi ya ki baro ki ba penon burom ya ublei kabamot ki baro ki bangi ngile ha ka jing im ka jongi om kaban persniu yeno henry ka ba ki ka bangi ngile ban penon burom yo trai nama ublei ul ai ngi ka jingmut ka jepakhat ka jebing ka ba ngitip ngidon kata ka limit ha ka jing im jong we po we breu ka ba palat put udon kata ka jing sngeu ha ka jing im ka jong u lai dei gino kijat jingle kai la de kino ki bawan ha ka jeng im ka jong pi